Ki nonghelam joka kun Nyotap National Awakening Movement ni janmit kelelej bani kendu ke nong trai ke batrai hasketrian ke belasya be kamno abakren bagi nong to kubor nak liang ba Thomas Pasa Aulaong ban nak liang joka seng kawan bani don mentalang bat ban ai ke jing kersan yaki ha kane ke jing yaki long ba kane ke jing sya wengkam ke jongki kamtam ki belatrai de ki po snam bat kane kam desu kasin ka menengkong bani ki ba ki basya be kam kimi syakmat bani ki hadin ba kila syak be kamno wat hadin bagila ai gijing sakri kepada ki po nam ya ke sorkar ulong bakani kam de gijing bakala ke jongki katkum gijing sengau thu kila weng yaki bantung da ki weipat ulong bakatanat SAD kadang don kam ya kakam ke jongki hanrai kile ya kani bantung da ki ba thamai ulong ru bakani ke de gijing bomla jo ke sorkar ban penbiang i recruitment polisi bat ke sorkar ke khot iki bat kila trei da ki bun snam lada ong sipor kidai ban batai ya kepor susu la berap da ka ong bak sorkar ka de ben perkhat iki lada ki agi jing sekri ya ka da ki po snam kalian ka jang yiru kong kaseng hadin bangila yo jing tip bagini ki paradok ki persnam ki la dan hone apa maran malki banyak ki ang tara jing sabe kam go jongki ko mangila yo il bagila ko bon ngila wan ban ya selok bagi ban amin sim iki te hadin pada ngindala yo ya karena bat kini tip ba ki degi bateri boka SAD department bat kidan ko balai pau tam lai pau duna kila sya weng no yang ne kam ko joki kebala dan gula teri la suppose nam dan suppose nam tam dan suppose nam duna abangi i ya kene ka jingjia na kwa ban perkamau ya ki ba sunsal kani kam de ka kenhun ka benengkong ka ban mi syakmat banyaki namar bagila sya be kam laki babun tili ki kenhun ki lawan kum de banyaki bani penpau kata ka Saudiau ba ka sorkar ka be no iki hadin baki la syakri ka sorkar suppose nam kharas nam pras nam terter to menta ngida sngap ikan ke isu joki hot kidai ki ba kinok casual temporary kamdan ka jing penskam wat la da kila tri suppose nam ru te hende ka jing kali kami manu ba bakla kini ki bateri temporary ki bala syakri ya sorkar suppose nam kharas nam suppose nam duna suppose nam tam ni bakla ke government ka point ko benengkong ya kembang sutu mangi la wengkam ya kini ban accommodate ya ki wei pada ki bandung thamai kabamut ya ka service jongki dang don kam ka SAD department ka don kam ya ka service jongki sweeper ki chokidar don kam Henry ke bakile ki weng no ikini ki barem ban thep no iki bathamai ban punchisai gani uba penya ikini lar filaj wat nang tina po SAD department kalok ki khon ki bahing bahasa mru kitrai ta komno katakan kan long no silang no pi kalong ka pamiha te kawai ka ba le si ki babun ba ki bo jingkli ka ni kawai khamtam pai ba sunan sa wong na ki aktif te gidi bateri casual kinsa syabe no herangan butang ini wi jingkelingan oi ya ki perdok persam jongi lada menta ka kenti lada ka sorkar ka khot ban rungkam yanu ru haka post casual baro kin apply kan oi pi kinum perkhat ra kan syabe adin si of nem dala no syabe kim perkhat ama ka jing hiran kata ka yo kami ojang berjala baro kin apply wat gi batrum gi bakdok ti makir kin apply kan oi pi dia kan ke proses baru bawan rak kini kecil ramanu bakla kata kata udak cikip be ba hak jeng sosu ko jongi kade ka failure jong ka recruitment procedure jong government hak por ba kini ba yaki ang nile sia ka por ba kidang kham khanna kham samla kila wantri ke sorkar ka khot iki ban wantri haka trat sorkar hak kata ka post casual ne temporary kar badai kila atris first name suppose name tam kira ayat kata kajik sekri ke joki te habung yung temporary di ban define king kamot yu sipor ong no lai banai sisnem to dang biang sipos nem kamot yu tak temporary po sipos nem tonton jumut kai ku mangila lam mangilai lembaki RTI ki babon la bon teligi sinem ki post sorkar la song thai wei u regular employee la kanong no sorkar katuk ka post ko song thai no kaja no to ka post kim juk advertisement show bat kile ko no sorkar ka tap da kini ki temporary pada
pi ka tap kini temporary pada bat ong ku bang ong am le ha ka jing heran ong pi da yo barok ba apply lun te ngai nga sutu ba ka dei ka failure jong ka recruitment procedure jong sarkar hi nakali nga jongi ko ban pa ngale la ka sarkar ka don ni ka jing tu ban be no ya kinu ginong tre hadis post tem ka balai pi ai kam pada no ko what I can like di koi dong hayo belar ni katai mentah ka jing ka di kai pi hadin bakil adon arut kikon laingut kikon ka jingkit kala kya pi be no to por te kani kalong ka bami hap nomar ka jiso thu ko jongi mesti ka digani ka an ka ba klan tam ka perthe baro ka ka jing ka an jong ka jing te para bre so kata mo kam don ka an ka ba klan ban ni kata ta ka daw yekini ba ka sarkar ka dei mat perkhat haba kila syakri te baro si kata te kumbang ilap lemba ka jing kerem ki ba ka sarkar ka weng yeki halo ka weng nongrem bam don pisah baka finance department kam dan bisa syu tengah boy we jingkali jen baka sarkar kan num pulut put baka pisah jong pan ba haki festival gi babon atrai kini kinum syabe kam markim don kami bani ki ang ne te menta ka priority jong government pi ngi hap so ka sarkar ka kasim khiai kane kasim khiai ki festival daki ho klur pulut gi festival menta kini ki kindet lai pungut duna ki bapeli la weng no nakaliang junging iwan nakataka mensim orang parabre takadaw yung ba ka jing tam yung brio lani yaka brio habagi brio ki yakhi nakabentaw kpo jungi khonam ai jing san ki dong hab bai banal jing san tel ladang im ai jing san kum kata khem kan mentoy yu kam don jumut yo tel nakataka kejikerpat nakaliang jungi yaka sarkar hi bahkan persang ban buat kilat kilenti kono ban pensengap ya ka jisokhya jong kini marung bangan ong bidang solusi ki statistics ki ogani ki ba syabe kam komni em ki ba bontam di hameng halia nakapor syabe gitu teng kini la syabe kam mi hap te nakata daw kumbang ila dawa nak nadu senami balam kam chua baka sarkar di bonwan ra no ya ka employment policy ka wai wanra ke employment policy ka basai ka babha karang bakini ki jingja kinum jia shu la no ba kam bat ki ba kilo gi bre gi batre ka kibon kam ban wan ya khi no humne te ka ni ka dei no pi ka jing trat ka jing duna ka jing bakala la ka leng ka jong sarkar baka sarkar kam la ban ong ban chu saikti em ki temporary te ngin le kum no em kam la ban chu long normal ban kren kita ki kinting gi ba su sting ba ka jing mut mla ra nomor kedua makai bukan menaikam. Nata-kata orang pi kadai ke recruitment procedure jong sarkar bat kijing bakalam dia dengan LCD babodo orang pi ngana boy jing kali ya bai ba bakin sung ban pusan menolak julam ba la jukhat advertisement ye ki post ki balai assembly menolak jukhat menjudan bakhat advertisement ye ki post ki balai hang assembly ki bro jong no ki basang the ki bro jong ki long han judang itip dia kata don kam syuk ban pinsai pai ba tim yu ngitim bat ka sarkar katem habia bon department kile kum ta kada kawan kan ke hiran kum ni tadau don kam ba ka sarkar kum wan suban piang wan ra no ka employment policy ka basai kedar kadang ba kan don kita kalinti ka khoi kalinti ka suba ba nginya tap kam kentang ya wai na ngasung thu i kum ong men hang ni ka juk ba ya kedu kam ni susi banyak sejauh bah kajing tap kam sarkar dan teng ki long hain ndong kapus apply kini kapus lingin tap pi hang ta ma ki boduk ki jinjar lek no hab sak ing te habia lek biam marum lai te don pada ki ong temporary na kumno na te ki jubak kumno ki room satang ka clear sal pun scam pi hadian hari sepuluh ka clear isa mat no bajing dia kata kadang ni nak lek jongi kelim jengar tiang ka failure juga sarkar bat ka sarkar ka di rectify kini kai Nandun ka mani kendo, namar nga apa siya mani kendo, mentaki undon session kani katay gidawi babon. Tiam nilai namar nang ni sa kamat akalong kom ni, ngihakti ya baro akal kom tukam ng tiya po LCD. Natangin ni saya lap kay. Balay niyo tang ibrio jong tao bari in charge ki. Balay kilok jong kikon jong yo bahing masam yo lo. Balay kini sabi. Kani kami hap na kailangan jong iki. Mentana kala. Ay mo jong kini ka jingaki. Ba kini kendo ya minister le kendo pan yo kadon kalinti ba habukut ipa dengan orang pi karai kadai ka joki hi
ba ka ik ka senjam ki ba kin sim nang ne sakmat na kaleng jong ni wan ai men sim ki ba ni khmil inti ba ka ne ka jing ut ka jing nam ka jing so si ka jong ki kan ja na kan kut na kai sti ngam ba kala sau sti tam ki lai ki la dan ke mali ki so khia la de ban ra ku ga 0 hour habok assembly ban ya tai ban ya thiri ka ni ka benta jong ki ni ki ba la sha be no nang ki po sekretariat di hendai ka bang kumangaban ngaman ya ba kamit kalau ngaba krian bat ki kambon ki long kami di ngim kwa ba kan dong gajing sakta pada ko alo ka ko kya di sua jumut tang na mentara jing ba ka jongki ba lesi ka por bandang ya ki kalang don naman ba ko mapau hi mentar session kini postim don basngap dai ki num don bawan don basngap dai ya kani ka jing ya ki ka jongki yo lesi ka penduk nong ya ki kumba kawi ke bentaru ba hang ni ki hapsiu ya ka bai pendon kam ni ka jaka di ki dei bla syabe kam ki bam yok tulap syu ya ban sakani ka jing hap ban siu ya ki jinglot jing sep kan kata hi sibun ya ki baduk bi jata kata ba pi di iri tai jumut le jing ide ha bakut rai ka dei ka joki ngi boram ba ya ka rai ka joki bad habak don ban ya ki te ngi rungi don la sinda joki ba di ai men sim la ka ki